Kumba ka Voice of the People Party kalkhat ya ka Jingïaid Paitbah ka jai sha main secretariat hakan trik nailar ajar alpnriu kani kalong sai sen pat ka jingpen ka mau ya baro kibayo so ni ka khobor baga jingthmu hi ka jong ka Voice of the People Party kalong bangin plong ye kani ka Jingïaid Paitbah ka jai ka banum don kanu ka jingpen mi ya kinu ki kendrum ki kanram leni kamdon kanu ki jingthmu ban penmi Jingkulmar te nakata ka daw sahisin ni kwa ban pen kamau ki Paitbah baro ki bani shim banta hagani ka Jingïaid Paitbah what happening ka jingpitar what happening ka jingdom ya ki jingle juga sarkar ndringin pinjai jai yeledi bani shim banta hagani ka Jingïaid Paitbah Kenang ba kanum island yaki wipat kiri shim kabu bagini oban shim kabu ban pin snidur ya kani ka jingthmu ka babha ka jingikom ka party nyai khubleiru yaki babon ki pelapan pau ya kamin sim bani shim bata banai ka jingkershan ban ni ko arban pen pau ni bagani kamdi ka mat jong ka Voice of the People Party neki ki mat ki baban khia ya gari ba ya jai badriu kani kamdei namta ka jimentoy jong ka Voice of the People Party hindri ka dei namta ka jai benriu nagamta ki khon samla ki bawat kam wat jam nagamta ki briu ki petrai ki pesa ki kam la jong ya ki jinglong try ka jingi ka khando ka siam bat kum ta ter te sayisin lengba kani ka khobor ni ko aban kentujur ya baro ki bon ban shimta bada ka juko por ni maham tu eru ya kinu ki papersang ban Thaw Jingkulmar banwan ra ya gadur gadar ka bam itna hagani ka Jingïaid Paitbah ka jai ka party ka penbet ban ladang ilap iki bakum kita nagaleng ka party yen hapan shimi ka senjam ka ba nagamda kita ki badani ka jingthmu ban penmi ya kanu ka kandrum ka karam ba ka Jingkulmar hagani ka Jingïaid Paitbah ka jingi sai sen ngai khublei phi baro ban ngeni kendo hakan trik hakan Jingïaid Paitbah ban pau ya kata ka jingi bamhun ka jingi iki babon ba ki mat ki bangila pau hai ki por ki ba khaman shwa shaka soka khublei shimo